Kiba bon, kibri, kiba perkat aku kom perkat kiba bed. Right thinking people hapo garul ki pai kmat sha ka voice of the people party. Ki sedang ban sungtu ba ka mat ka bashisha kam dei ke ai ke bro hande ka dei shwa ka bam sap shwa. Ka sarkar le se ka nama ban priang lot ikijing ai jimut kijing. Hande ni don pat yakin nong bishar ki ba kham start. Ki ba pek ki ba khmi yangi. But kita ki nong bishar ki dei upat ba. Kublai palong ni priang skopai pi shikani ka one-on-one interview ke jongi ke bangi ya keren bat kiri pau khmat jong ke jalami glaya bat menta ke sngi dan bangi I president jong voice of the people party iba Aden Miller Besain Moy Iberu MLA naga Nongkrem constituency menta sngi ya keren be iba Aden halor kani ke jinglong jingman jong ke san hima sima ha ke jalaga jongi ti kublai shibun ba ya ke po ke jong pi beningkong bang askwa ban clear pi kumnu piu I ke ni ke kam san hima sima ke sen syar khadar ha jala jengin la ke jingmi no jeng kitu ki langut ki MLA jeng ke seng congress but kumnu thai ke ni ke jing kan tiap seng ke ki kan kta ya ka sen syar ke khadar te kubre shibon mo kong ai ban ni piru rengkat ba kani ka kenhon ke jeng pi nga sudon banong tang kan ni kum bagalong ki jinglong ki jingman ha ka jala ka jungi ha ka jala Meghalaya bat kum juru le se kiwe ki benta jagari India kum bakalong menta kimlong ki ki be itnat hagni phai habangi phai sha sin char pai ba namar ba kadon kur kum prakhat ka ba pher nakaliang kita economic mat pai ba ha ka jing snow thu bat ka jing prakhat ka jongki ki snow ba ka dei bet yaki bakindon ha ka sarkar ani ha ka bor kare kita ka daw ba ka daw tanrai ka ba wanra ikini ki jinglong jiman ki bam itanan ngiklet bangi don hakata ka bangi ong ka recent sharp ba dan ni kata ka parliamentary system of governance pila dangi sothu ya ka jimut jong ka parliamentary system of governance ka bamut ngin hab ban sothu shai ba ka bakum kata ka system ka di bandon ar kanhun kaliang sinshar bat kaliang persya pi kaliang sinshar ka bayo ya ka jingbon pat hak election kabakile kila ban thawi ka sarkar bat kiliang persya kidi gitu ki bamla banyo ya ka jingbon pat ka jingdon kam bala ban thawi ka sarkar tik ai pat ka kamram jingkini nyal asothu kaliang sinshar ka deban sinshar anon ra ki an ki bade nam ta ka bet ka biang ju pai ba mdon hi ganu ganu ka seng san perhei ka melek chu pai ba kaman ra de ki manifesto ki basniu ka banyo ya kata ka jingshane anu pai ba tiga ipat ke kamram jong kaliang sinshar ke kamram jong kaliang sa kelomban budin ban pej ban pinshitom ban wat hangnu ka sarkar ka bakla hai ki jingdona hai ki jingko ki an ki bakta lesi ki ki balong mar persya pai ba kata ka jing kadai ka ba ngin haban sngutho ni emha kata ka ri sinshar pai ba kata ka parliamentary system of governance tenri menta pat ka jimut jukhat ki bri kamdei shu kumta kadibit ban yo bor pi bat ka ba kham so phla man ta kalong ba kamlong kum ki por men chwa ha ki por ki men chwa ha ba kam pat wan kata ka downsizing tela da baro ya ko adon ka sarkar mod ya ko minister ya yo la ne don sau phong mut san phong mut rulong tenri men ta ka wan ka ni ka downsizing ka jing penret ya ka mo ya ka cabinet ka ba kemla ban palat ya ka kharan mut tenri ka don ko kom perkhat pi kaba ngidei bandon kumnu khabor bangila ban pentluni ki kam te ngashuso hi ba kamlong kaba itnat ka jinglong jingman bat kawanra ya ka jingdo nong ka bakrawi ki pai ba kumne pikiran chpang ka ni ka democracy garanti sin sha pai ba bat ni tebru ka log bran kam bandon ya kaliang persya ka khlan ni da pai ki jala kum ka jala naglan ka bamdon kaliang persya ni dapat mentai ka Meghalaya ru da ka jingmi no jong ka tu ka ningut ki dukhat jong kaliang persya ni iba ka jingbon jong ki MLA ha kaliang persya klanang duna na ka we ka snish ko pat kumnu pintik na kum ka VPP ka badan ha kaliang persya kumnu pintik na ba ki issues ke baphira ki la ban yo ya kata ka jubab la ni kata ka jing pensyai na kaliang sanchar ka babun mentai ka ya jingdon jong ki MLA pi hangta ru kawan biang ka ru kom perkhat kai ru kom perkhat jong kita gin ngelam ki badan hakliang sinshar la kita gin ngelam ki badan hakliang sinshar ki don shisha ka jing perkhat ban tei ka jela ka jing perkhat ban wanra ka jing bentoy la kata ka don ka jimut jing perkhat jong ki ngelam ki badan hakliang sinshar
ngangit kanum don kata ka jing e kaba ngi ngila ban ra ki mat ki beide hoj kadon ka jing sha ba ka sarkar le se kanum ban preng lot ki jing ai jibot ki jing hnrei ngi don pat ye ki nong bishar ki ba kham sta ki ba pek ki ba khmi yangi bat kita ki nong bishar ki dei upai ba un pek ki mat ayu ngi ngira baru upai ba un pek kum ka sarkar ka sngap pi ye kita ki mat ki jing namar ka jing dei hangni bangila banong ba ka jing khlan kam song ha ka jing bun pa ba dei hangni bangin sung thu bo khasi ungai ba ka dorbar kam de ka jing bun pa ka de ka nya ka jutang pi telarangi kum ki emeli ki bedana kliang persya ni sei ki nya ki bebet ki nya ki bo upai ba usngoi hab namar ba kut di upai ba ban bisyar ini larangi ngira mata ki mat ki bo upai ba mi hab ngatrai ha ka election ronot un berat no ingiru no pen kini ki supenuit ka tala kata rawa dika kamram jingi bangin sutu baka mat ka bangi ngira ka dika mat ka ba yedei bo pai ba te lara ka rugam perkhat jeng kita ki bedan ka liang sencha pa kalong bakin chupet bet yangi ki bedan ka liang persya tangkum kita ki nongshun ban khangla bayo ngi yo nam ngi buram ban persya bet ngathai yang taru pai ba udon ban bisar ngim smo ba kan don kanu kata ka jinge hoj kalong ka basmusi kum ba pi hakar company dorbar hakan dika assembly ka bamenta kaba ngi bakal persang ka don ka jing persang ban khangla dingi bangin keren mene pidang i haka question or kadika hok ka jinga kum u member ju emily bangan kat kum ka rule bangala ban kli santli ki supplementary ka bot ban ki jikli pen bot mo ndrei tang arli ngakli tang arli kila persang ban khangla no pi kani kamlong ka ba itnat pi ki jingkli ki bangan kren kam dei nam ta ka jingto jong we brishmet ka dei ka jingto nam ta ki nong rido kha ki babon ki bai kendo bat ka e ka jinge ka bangang wan ra mene ru ka dei kam dei ka bangang wan ra da ka jing start ka jinga banga puli ring nga shime ka feedback ya ka e ka jing snow ka jing pen snow jong ki nong khwai ki batri o ki nong rido kha ki batri ka ta ka kam te kata ka dei ka bangadon ban pen snow ti habang ye kren pede halor kani ka jingkla ka post jong u nong yalam jo kaliang persya hatu na kalian ke Kongres kalaju ban nem shapi ban kata ka suggestions dan ka proposal ban ong yepi ban kum nong yalam break menta ka lech ka TMC ni i bagi don ki ba ong ba ka don ka jing bam yes no thu jing mot wat ha kaliang persyaru ha pedeng ka Kongres TMC bat ka VPP ka jing sya kam don ka jing ya bam so thu jing mot tendai nga thai ki dei ban kan mau na du pasedang ka Voice of the People Party kal shime karai bakan yang marwai ha kaliang persya bat bania trelang ru bat ki seng sang partai ki bedan ha kaliang persya tendai tang gawai kalong ngin mi don ha ka kanhon ha ka alliance mo namar bali ni ngim ko abandon ha ka kanhon mar ka seng ka don laki jong ki nongrim ni don laka jong ka ideology ni don ki issues ki bangim ha bania peng banu namar kini ki nongrim ki bangila let chupai ba kini ki issue ki bangila let chupai ba ki kata ka nyong ka kom perkhat ka jingi ka bau pai ba utip syai namar ngila de bani tho yu pai ba ka sidon ka kom perkhat hangi ba larangi ni let bani don lang ha ka alliance shubu kami ka nu issue ka bang ye pher ngim ya hap kamlong ka itnat bangi ngin pen i ya ka dor ka dar jong ka jinga pat ke praha kata ka por tan namar kata ngijit bangin don la ka jong kom ke parti mo bat bani trelang pat kini ki atli ki seng ki bedan kaliang persya ha ki bedi ki mat ki bakta yo ye ki pat ba bagi bakta ke jela ndrei isu peni khlat khendiat nagane ka konhon yo ngi tengkho namar ngi tip ba kidon hi ki ka nongrim ka jongki ka ye pher khendiat ba ka nongrim ka jongi nang ta ki issue ki jongki ki pher kat puk ani kidon lagi jongki issue ngi pher ki nongrim ba ki issue ten rei habangi don lang kaliang persya pat ngi hap hi ban yeng bet nam ta ka bet ka byang jong pai ba te kam don kono ka jing pher ka beri bet ka jing jiet ya u leader jong opposition kata ka de ka discretion jong u speaker ka bor ka jong speaker ka bon rai te habau ta u leader jong opposition u along qualify kat kum ka rule ka de ka kamram jong speaker baun thung ya u tau ya u elo te ngi ngim don eban persya te le se la rakan jin lapoi ka khep ka ba kadon ka jinge ka ba kidon kam le se ka jing kerchan ka jing ka support jing la rakila ai de ka jing tho ban pan mo ya ka jing kerchan jing se ka parti kala ban prakhat kala ban ai wa de jing kerchan balong el ngim don problem beta tamalong nginum tre ban ya thau ya ka alliance nginum tre ban don benta tang ha ka alliance ndre hik bedi ka jing tre lang ka bedi ki mat issue ngini tre kanum don bat mdei ban pe ya ka kum ka jing ya pat ka jing ya pra
dai ban pet ya ka kum ya ka nungrim ka bangi ngi shim kong ko party ka dai ka strategi let's say ka bangi ngim kwa bangin don hang ta namar balai ngim kwa yo kum nu ka don ka jingi teng kho ka ja linti ki mentangan ai nuksa kum ka party ki jingi ka Voice of the People party pi nadu pasdang ngi bo ar ka manifesto jingi ya ka jing pentre ka me ka ILP te kiwi ki party ki badon hapo kaliang persa kim don ya kata kaman te lada kami ka bakum ke cap kum ka takadon ka jingi tengko kam lo ka itanat bangin ya pramangi tinggal don lupa sabar lar kim ya hab kam ni lei tambakani ka nongrim jingi ka bangi kan te kala bandon ki isu ka bangi ngim so ya habat ki ting ngini je tangi ki isu i bangim hab ngidang la ban ya ker ne ki bon hi ka ben ta ka bit ka yang ju pai ba ka ben ta ka jim to ju ka jalang ngini ya rangkat be ti menta bading ide pej mo ba min ka sngi pidang mi pirin ka biki MLA jong ka seng VPP play mi no naka dorban ma phim sngu hun ya kata ka ya ka rai ka ba u lampang ula shim mo u deputy speaker ula shim ti kani kamde ka sin bani kong ba philami haki dorbar ki ba le jo phila jumi hi tka jing kali ka jonga kalong ba hatu kani ka jing mi no ka jong phi ban pen pa ka jing persha jong phi hatu ka lawan ra ne me ka nu ka jing sngo ya pher jing mod la ni no ka jing ta ha ka rokom penya ya ka dorbar na ka ka posh ko ipan has it created any effect has it created an impact pi kandi hi kare ka khobor ka bangi ai pi hak democracy kidon ki democratic means mo of conducting the house democratic means of expressing day or feeling jadi ka stand ka jing pen pau ka jing ka balong da ka mo ka lenti ka ba pet ka ba jam de ka ba ya mensau ti kani ka way ka bangi ngila ban pen pau ha bangi mi ha dei ngim ko bani don benta mo to be part of that proceeding that particular proceeding ngim ko ngila de kren na bas dang ba ngi request ba uchim sa ude ban intervene ude ban shim me ka subject bangi address u ndai bing address yo education minister namar hangi uni education minister ude ubri uba wanra ya ka jing pen pheja bri but ya ka taru mdai tambang issue shim na ka media reports lani ka circulate ki social media platform ngida persang ban tokit na ki perlok jingi pada segar hills ki don brom kaldain em shisha ka ni ka jingkren bat ki ong kalong ka jingkren shisha ka bari ba ka jingkren ka balapalan pi kalong ka iki ka ba snow trim lada kumnu kini ki artli ki jai bandri shisha ke yang persha yu na ka menta ka jingmentoy jung kita ki politician lani kita ki political leaders kapakum kini kejak politics ngin numla ban priang dan lili ruya ngim la ban penslur dan maka kata kumno ngin ya tai ngini keren bu ubri kumba kamdan kono pi kamut bah election pi ban keren kat bomon kadon ka election code of conduct ma kaba mla ban keren ikitin ki bonra ka jingya pher jimut pi mla ban keren persya ya kanunu kon yam pi mla ban kidan ki kendon ngi hab ban buram mi kita balada ngi tamput ka kom keren ka election commission ka serve ka notice ngi mo ngi haban ai ka explanation te what election ru la sandur la penya ki kendon ai te uni u minister udan betah ka ban ai ka jingkren ka ba shirkai ba ka ba sotrim ba ka ba lek ban penshit iki pai ba garu ba kata ka VPP ka di ka seng ka ba persya garu balar kiwan maki ka bor ken belot ka adu ba kila mi kitin penyap ru kalong serius mo kam de ka jingkren ka ba syukran iba jing let's say ita jing light jing slip no thlip jingi jing hap te kiten klem da poi khat kala bandon kum kata ka ba teng ngimut dur imi lemi kinten ya kata ngim me tho de ka tu kala de ka jingkan ka bajrong ta dau kum ka pating yong em ngim la bat ngila de ban IFIR ten re do man ta namar bodi minister ka sarkar kam mo let's say ki kim ko aban ai la de ki police bakin le el ka benta tingi ngi so bangi ko ataman syuker ban ya keren mo ni ubriu udah tong minister tu chief minister lah ban shimi kena bentala ni way nagi deputy chief minister apa mentang ya keren ya ka rukam long jong ka seng VPP ha ka jala jengi pada ko amin kili bah ka MP election ka sur pai ba ka da keren ka la pha ye ba reki Dr. Reki Shati parliament nitip ba ka jing ka sha jong pai pa ka long teli ti menta ka jing kili ka long ba hato phidon ne em ka jing mut ba pin ya ban pin he ban pin ya re kata kam ga jong phi da ka phi no sport ri lum garo pila don ni em ko mi kata ka jing thumu phi ka don ka jing thrang na ki pat garo
ki babon ki riu sotho ki riu shampang ba dia kata la batai yang ada ki riu don brom ki ong ki babon ki briu ki ba perkhat ka kom perkhat ka ba bed right thinking people hapo garul ki pai kmat sha ka voice of the people party ki sedang ban snguthu ba ka mat ka ba shisha kam dei ke e ke bro hande ka dei shwa ka bam sap shwa tegani ka thma ka jing ke bangi pen bana shpang persha ka bam sap persha ka jingduk persha ka jing shisha liang ka dei ka mat ka ba ki pai ba sa garul ki ke kendo na kata kadau wat hakani ka election ka bladem ka jingkala po garul ka dei namar ba ka ta kal air jingkala hangni hakhasil ka klan plat kat hadu bakala be sapo garhils bakiru ki kwa ban perthu buot no ya kata kar kom perkhat jung ki pai ba khasi ji daga ba kadiga sin ke baning bah garhils ki pai ba kim dai kren than ya kata ka pisah temut kenir ka dei kata ka effect mo dan ka factor ka bakum ka voice of the people party ngi la ban wanra hakani ka san ka rukom san perkhat jong ki nong song ha ka jela ti ngim non du ko kom perkhat bangin shu kut no tang hang ni hoj ni sngau thu larang ni shu kren ya ka jinglong jingman ya ka jing kersan ka bangin yo ni ki pa ba ni sau thu bangin yo ka jingan ka bakhan ba hang ni ya kata kala pau shai mene ka ni ka MP election ni job na ka life hundred ni job life warli ki constituency andre pi kat pang gidang ya don lang ka jala ni don kam hi banwan ra ya ka jing trikam ka ba sau thu namar ni mla banong tang bangil adon ka majority bangin chu nyom kum kata kam don ka jing perkhat jing larang yo manaru life hosau life nrio nang ni na khasils haga election ni mai bo ban chu nyom nama kata kam de ke jingek ke jing maka jingek ke jing kalong justice dai temut ka policy ki an ka bari ban long just unfair mut ka ba ni la kren pa ba ni ko abanon ra ka nong rimble haga politics ke jing ka nong rimble uble umpe chiliang fi uble umpe chiliang ka hok ka jong phi ka de ka jong phi ka hok ka jung itu ka de jung itu ngamla ban tang no ban don ka bor ban yarap ipi ngan chim no ik hok jung tai ban ai pi ti ban ngah ban dai ka hok jung pi ban dai ka hok jung tai ru kita ka dikur kom perkhat ka ba ka voice of the people party ka don ti nomor kata rau ngidon ka jung perkhat ngidang don ha ki jing kren bat nganget pli la don wat ki bala peni ru ik tu ki jing ruai pra ha ka tin garu bat ha ka chorus ki bo be ngaling poi perkhat bakin bo be hau pra ngalamut ra kena ada tin garu ka tu ka peni ba ka don ka jing trang ban connect kan pi ban connect apa yang jungi ki ar ki jai beriu moh ki badan hakan ka jelate ka parti kan persang ban ngam wat sa garu hills tambah ban pensuthu ya kan ka politics ka bangi ni persang banyak kan hadir ka jingkren jong menteri ka tenat ka kuliah putih pi ong mene kalau donem ka jing kata hakar kom perkhat jong ki pat ba na rilum garu pade ya ka ki kumba kalong niyo haduk mentah ke feedback ke bangiot dan dikai ke jing snow ke po garul minin kalau ba ki hap ya ke jing keren ki snow ba ka tu ka dei ka message ni ka khobor ka bangi dei ban ai ya ki bri ke bidon ka bor ba ki mna ban snow tam ba ki don ka bor ki la ban le ka bamon ki la ban shu keren ka bamon bat ngala ban ong ba ke ai ke bajamin hapo assembly ke ai ke bangi ngi pen pau ngi pen snow kayo ya ke jing kersan wat na ki pai ba garul hills ini keren halor ke regional politics mapa ka sanyi masima ka thanj ti lam ini hakini kita yo bla like mi khanam saya ba i Dr. Ricky ya kendu ka to ka ni kinong yalam jong ki we pa ki seng relum na ki we ki challa jong ka than bakal adan ru ki khanap ki jing ki khubor ki ba mi ba kala dan ka jing thmu banya don kata ka jing trei lang hap den ki ni seng relum jong ka than ka don shabab kata pi ka don ka jing ya persang ban penwandur ya kerkom perkhat ba kum bakalong hi haka perthai India ka bayar mangi ki than chatai lammingi wala dingi don haki seng sang perthai ki ba pher ka ban kang kalong ka maning kong kalong bangi don kam ban bu ya ka jimentoy ka bet ka biang jong ka than chwa hakmat e bani ki party ki bangi ni mi khmat te bat namar ba ngi de ka seng riulum MP jungi udah bojok nak ni ka seng dulum ka pathamai ka campaign slur ya ki wei ki kenhon seng trairi ki regional party ki ba PP ong haki wei pat ki jela mo kum Assam po Tripura te pat ki wei ru ba ka don kam ba kan don ka jinge kendo ka jinge tai ka jing kan ban sandur ya kur kom perkhat ban wanra ya ka jinglong ka wei jing kan ni ka than chete lamini tenrei kadon rupat kajing pensmo neki we ke jela juga di India
bagi kwa ban kham su thu kham ba ya kata ka politics jong ka BPP mo kabawan ka jing request napo South India Chhattisgarh kyong ba kani ka politics jong ka BPP kabangi la ban su thu kalong ka ba compare kaba le si ngi kwa la da kalong ka bala bangi ru ngin persang ban pen priang ya ka ba kum kani ka jai politics ha ka state ka jong long curious ha kilong ki kwa ban tip ki kwa ban su thu kalong kom no ti nakata ra ngit ba kani ka ru kom perkhat ka bathmai ka jong ka bangi wan ra ha ka jeli jong ka san perthai kam ketik tangai ke jingmut jong kini ki badan has senda jong ki jela ki ba marjan jong mereka ketik wat ki jela ki ba bon amar ka ka perthai teknologi ba mentamo ha ka perthai information social media ki beri kila ban lum thop ye ki jingtep ye ki jingkren bat ye kita ki rukom ya lenti ke jong ni kata ka banga syukwa ban persno bat ka long ko badon kam shisha ha ka ri india ka bayar ba kini hi ki than chete lamini laringi la ban wan ha ka wei ka thop bangin wan ra ban sandur kan kham yarap bat kan kham ai kata ka moh ka ngin kham la ban pen khlain bat bangila ban yeng hakmat ka sarkar india kum ka wei ka sur kum ka wei ka bor te bat ngin ya persang ban ya bodin ban menta kadang long tang hai kita initial dang chuya sedang ban ya pensngo yai tai rukom perkhat te nginget ba inya sakmat ita rukom perkhat nakam ta gabit kabyang hi jong kathan chete laming ibro koi bat kum juru kanwan ra ya kata ka jingya sojan ha paring jungi ki riulum ki basong ha ki than chete lami namar kanir ko de ka wei ka bangim ko bagan ja ko baja po manipur ha bagan don ka jingile wat paramaki telara ka don ka bakum kata ka konhon le se kalaban te song kalaban lum ban lang ban sop spine ru le se ya ka jingire paring kini ki wei pat ki riulum ki badan ka than chete lami jong kari india kajikli bakhat do jang amo mentan filakren buon ba lor ka jingdan kam badani ki seng dulu mungkin long ki baklan tingi kum ke jela Nagaland kum ke jela Mizoram ki don ni ki seng dulu ki baklan kam ka Mizoram ke Nagaland men to ka sindop ka BJP hendai ngi shem ya nuksa jo ka di Mizoram jo ka jela Mizoram ni ba kini kiseng national parties kimla ban ki clear kanya kita kejela tiang ko ban clean up hi haka jela ka jong ni pede bale ka long ba kiseng riu lom hi dei ki long kumak shi ong ki ki dang ki team B jong ki national parties bale thrai ka long ta but ka ba ka sinjang ka ka VPP kan shem ban pentik na ba ki seng riu lom kim dei ki team B jong lo dei kin dei be long kumak dak tin paring a force to reckon with phi ngimla ban len ba hak ba sedang neng kong ye ke jela upai ba udon be tanggoi ke jumut ba kata kalong kom perkhat seng trai ri mo kada don ke jingkan tho agitu ki por le ka ba ki pai ba ki da nyu ben ye ki seng ki ba wan nabar ten re ke jing tlot jing ki nong yalam ke jingi ese ke jing bu at bor jing ki nong yalam jingi ka penlong ba upai ba un perkhat dagmul banwan ra ka jingkala ka jimut ka jup khat upai ba phi bo upai ba ujiet ya u new MLA na ka seng trairi new MLA bu ujiet dakata ka jing sngo e ya ka seng trai ulik kala kongres ka penmong ya utu nong jiet balar ka yaija shi yaija ka pelong bu ni upai ba ling ba ka jing bitar ban ling ba ka jing sngo si mo ka jing thang ban kala ban du jing shania ye kini ki seng trairi ki seng rulu bakari kata ka baplong ki seng rulu bakin nang tron kat adu bakin dak kalalong tangkum kita ki tim B mo jong kini ki seng he ki national party namar haki ki ko taman chusno ba taman chusno te kalong ka iki ka bas ka bam itnan tenre nakaliang ka voice of the people party ko mangila kren shiki ba nginde ka party ka ba pher mo ka voice of the people party is going to be a party with a difference kata ka di bangila adap kren te badin ma kata raw le CPE ki ba ka BPP ka le kilong ki ba khala le si bat ki ba pher ni ki we pat namangila adap ong ba ka BPP ka ka party with a difference ngin namla ban ya compromise ban ya pen ba ka nongrim ko jing ngin num pet tang ya kata ka bor wei bom kwa ya ka bor tenre lada ka dei ni bangin song ha ka opposition nam ta kabit kapian supaya ba kam lele kataru ka dei ka bentahi ka bangila kataru ka dei ka bentahi ka bangila ban no sinyang ya ka jai riu dan ya ka jela
Kumreshibon ba gitu kintin ki jongpi ti parla ka tu philai snow ya ga jingkren nai ba aden halor ga jingdon kam ban pin khlani ki seng diulu hakani ka than cha tai lami ki jongi ba ila batai ru halor ka jing ka takanong rim ba ka VPP ka yeng ba halor ga jingdon kam man sngap ya ka sur jong upai ba ti parla ka tu kila posh ko jong kani ka interview ka jongi tat hadu bengi syam yang bat pi hakwai bat ka por ngadi iban gitu mauri naga mentau forefront media kublai ka por jong pi baro